Kadorbar raj marngar mandakasngi kelap penlong ka le niam tong dok ha ka basisin nam ha ka pungkentang jong raj marngar ribu district lingba jong ka kasngi la sakhi ke hajar ngut ki kun ke hajar jong raj marngar lembet ki paj ba na ki wei pat ki raj ki alej ben sibanta ka ke jingle niam tong dok ha ban penne pensa ya ka riti gedustur blabu na ki long shwa ki man shwa kane ka jingle niam kalong rukum sibanta ban penim ya ka riti gedustur ber kalong tra jong raj marngar ha ka bahaswa ban sedang ka ke jingtong dok ha la pendep shuai ka duai ber kangu ka dam berkat ka kenya ka kriam karkum belabu de kilong shwa ki man shwa hadin gane ki paj ba kila ban hiar sa kapung ban tong ban kem dokha upa im richards im usim karaj marngar ulai thu ba kane kale niam kade ka bakerpang tang hakaraj marngar bat ulong bat kalong sisen sisnam No, you go. No, here no. Come on, ni lampu saya. Ke gaban kong ngai kublai ya ublai terkenrat ubalabu nongkau ki balabu bentar asam bentar apa kerai margar jengi bat kuai pet kerai bat barak kuai kahima markane ka jingle ni apa kerai margar kamdai ka ang bang shoot letang tamasa henrai kade ka wai na ka jingle niam le rukom kabang ilale rekom nadu mestep hadu menta kene ka jingtang do ka kawai la ka dei ka jingle tamasa bat kawai ka dei jingle niam bat kawai ka bang ai kublai kalang ini ke media person bat ka hima milim ban karai marngar ka dan apa ka hima milim Ripoy district nampa ya kene ka jingle niam kamdei katang hakane kasni kedai ka ba kaleniam rekom kala gatamasa kaba bagale ni na kala kadar ba ni jula man lausnam batsua ban le niam rekom ngidon kata ba ngi kran ni krong kadan apa ye molong ni krong kadan kamut kaba ngilala ban ye krong musur ban le niam be hulen kata ka bale ban le ka krong musur ne kadan kamdai bang isule kat bang ngimon hendrai anda ngilaya ka hukum muslim jang ka hima milim kiba kelabu labenta keban ai hukum yangi mangbangi ka dorbarai marga ngilala ban pendep kan diam ka hukum ban krong musur anda laya ka hukum karai margar beleum no awan andalaya hukum ni kikun ki hajar karai marngar nilai pun khoi ya kaya molong sin disnem andala pun khoi ya kaya molong ngidon pan kane ka jingle ni ambe hulan sin disnem kata ka dei karte ka dustur ki bola bo da kelang sya musya apa karai marngar ka jeng te ya kane ka jingle ni am kelarkom kumbala bo da kelang sya musya kene ka jingle niam ka kenya ka kriam keleng do keteng do kene kalong kam dei kata masa hendrai soban hiar so penlaya ka ngidon karniam karkom bantong ban ong pendep ka kenya ka kriam
Kai kata kakenya ni habadang hanya apa karai marga jengi ya bon kade kajang badang ban ya kan niam tenrai kade kan niam tasi ki bala bo da kilis lasang nar kilam syo musya hado mentamen den joda usiar kan thai bayong badbali kita beroroi kedon kajingam kedon kajingmut nga ha kajing star kabare ngala tho sila bentep bad dunia pule berkata kadai ki balabu da kilang syo musya amde bang ngile start bang ngile ong bang thau start katkum karite gudustur ki balabu la kilang syo musya te bakado nga ai kublai kamtam ya kini ke media person ki bala penperiang ke kubur hapo kari kasih jengi bad baro ke keren dia bar kawai ka ba sutana kalong ngak kento ya ki painba ki bas ngau ya kene ka kubur ngaba kimdai barang bantha kulmar tham na tip ya katenrai katenrai kawan nang no subo ka menta ka balang kristan lene kene ro tham na tip katenrai subot ya kat boten nang kam jodai henrai kada tip ya katenrai ngina marngar kumtang ni tenrai kade kai kawan nang no ngi ki jai ki khong ngidan ka krin thelit ngidan ka culture ngidan ka kanya ka kriam ngidan la karti ka tusur kumbala bo da kilang syo munsyo hadu mentamene bat nga ai kuble kerpang ya kilang san mensan kirang bas nang sitaris nang bat ki khon ki hajar ki balawan ban sim benta ban persngai ha kana ka jingla niam kamta me ban fi ki media person ki balawan ban sim benta ha kana ka jengi da ka jingla niam sin kuble subon kuble sejar ngai fi na kaliang jong sekretari di hakane ka por ngar ngosngeu bangat nengkong ngandai ban ai kublei nengkong ya u blei try kenrat balai lat yangi kum kane kasngi ka ba pernai ban naka banta ban le niam le rukom hakane ka pum kadai ka jing le niam bangi juko tip be huleng kane ka jing le niam ngi jule na du kipor handai hadu mentah kajing mut jong kane kajing let jam kalong bangin be ya uksu ukrei kapang kasitom banpa kari karai kisnong kitau banpa ki kun ki hajar barok kawai kahima bat kumjuru barok kawai ka bri unyo trap unyo skum kine ki bar khoi ki bala hikayangi nadu ki porndai hadu menta ngidang yai buddin bat ngidang yai le hadu kini kisngi kanyam karukom kariti kadustur naga benta banroi kikha kiman kumjuru hakane kajing tong do jungi hangne on tang nakane karai marngar jungi henre nekini ki para marjan right bat ki para snong para thau ki bayadon marjan hangne ki saiwan kila banwan henre tang kawai ka ba kadon ka adong hangne nginom sa bantong dak we pat ki jing tong kum kitiar bala ban pen mensau kane ki bat akini ki jig bam tong menta kum ki tensong bat ki we henre ngisa tang dak jakhoi Tekipai ba kidai ban kungu yakini ki bala adong naka liang karai jungi bat kipai baru ngai ibakia kungu ya kajing penyai jong kane kantor barai jungi te ngai kublei ya kipai ba baru ki bala wan simentah kane kasingi bat kumjuru ya ki media person bat kumjuru ya ki rurang ba ki temen kisan ki longkumi ki hybrid ki balawan simentah kane kasingi te tang kini ki kintin makenjat ya denga ai kublei fi baro